Ya ka journey jong ke Everest ngan ong ipi ba kadai na NCC na Meghalaya. Yes, I'm the youngest from Meghalaya. One Meghalaya Girls Battalion jong ke NCC ki kimi ki kpa bat ka Sengkur Warjri ringkat ke jing kemen kilap diang burom ya ka samla Rifiness Warjri ka wena ka thei samla ka balala ban kiew shakliar ulum Mount Everest ha kat ling suin Shillong Airport umroi ha ka arpoi trik jeliu. Ka samla Rifiness Warjri arpos nemrta na Saint Anthony's College bat ka bede ka cadet jongka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC ka balayo ban mi khmat tang marwei na kani ka than cha te la mi ngi haka NCC Mount Everest Expedition 2025 ka de ka wei na ki lai pu prangut ki dekhot NCC ki bala pendep ban kiew ya ulum Everest haka kenjang ka ba prahajar praspa sab khandai meter haka khat pra tarik jemang arhajar arpusan katega kenhuan kala pendep ban kiew ya ulum Everest haka por kumba saw beje menstem lap diang sobha ya ka da ka kenhun jong ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC balayalam da ka Major AG Warjri ringkat ki kimi ki kpa ki bahi ngasem ka Sengkur Warjri bat ki paralong. Recommend bangawan ru da ka jing job na benta ka Jylla la jong ban na benta ka yang kasam ban na benta baru ahi de na kadau jong pi bangan sawan ni da ka jing job pulai shibun te ngamla kham da songu nungkong yu blai na mar klem u shisha ngamla shisha bangan kyu te ulon ma u Everest shisha ulong shisha u bajuan u ba re nga klem give up te kulai shibun pi baro te nga ai kublai ru ka NCC kabala ay nga kani kalat ka kabuk siar bangan la ban mat igini ki baro mo kum ki lalong ki sports mo kum boong te ngamla klem da sngongu ru ya ka ba ye bahing hasam jonga imei pa ki bala sha nga bangan wan bangan le kum ya kani ka balong is between life and death ru tamba ki la shanya shisha nga bangan sala bangan wan ru da jing job ka dong small comment te kulai shibun pi baro ba pilaya I mean see yang support yang nongkiew you te ulum Everest ngan ong pi kalong shisha ka ba tamba nga klem give up nga klem randien ndai ke ka jing penkan mau yang ban I mean see ru ka de na pi baro hi kum ne imei pa ki baju I mean see nga kanu ngalong excited por bang dang ya ngong lanu bang dep nang ni man Wanphai ngan yo call siyeng ba ong bang I did it. That's the most mo ka ba happy for me nong happy moment te nga yaki samla baro ro nga kwa ban kuntu ba ya ke ba phile shanya hala di khamtam na marba ada phim shanya yala di phim te be ke ba man salong ngan ong yu phi ki kun samla baro ku mangaro ngadang mat hi gini ki yu te shisha kamlong ka basuk ha ka jing em jong nginget ba kamlong shisha ka basuk hendai phim dei ban sulong kut no ha ke ga lada phiso tho ba ka na phin kut no tang hangta hendai phin long positive yala di shanya scam ho blai but kan ya hi kamta hi kumbangaro nga shanya scam ho blai but nga ya da ka jing ngai ba ka jing shanya hau ta da nga sala bangan pendam kanu ya ka journey jong ke Everest ngan ong ipi ba kadai na NCC ka balayalam nado ba ngadang late school hapo auxilium convent ka idan imam jongi GCI imam dolly hi mai hi badan idan hat ka camp per bangadang shong tu idang yathu khana ngi phang ka Everest ka jing ya lenti ka jong i tenang tu kin ngan sasdang ba oh Everest te hadian pan tu dala dai hapo ki college ngan sasdang ban join biang na benta ki SW jong ka senior wings jong ka NCC tenang tu kin ngan sayo pat bangan experience baki kadan ki selection process baki ong bakan sada na benta ki Everest 2025